Khublei ïa phi baroh, bad nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga, Aloysius Babang. Paralok, hadien ka jingpur stet ka khubor jah bad lap noh ïa kawei ka nonghikai Assamese kaba dang 27 snem ka rta, kaba kyrteng ka Bhawana Sarma, na ka nongbah Shillong, ha ki lad pathai khubor bad rynsan social media, ki pulit ka sorkar Assam bad kiba ha ïing ha sem ki la wan ban shimti noh ïa kane ka nonghikai na ki pulit ka Sadar Police Station Shillong, bad la kit noh ïa ka sha nongbah Guwahati na ka bynta ban leh ïa kaba donkam katkum ki kyndon aiñ. Kum ban shu pynkynmaw, ka Bhawana Sarma ka dei ka nonghikai PGT ha ka subject psychology barim jong ka Miles Bronson Residence School kaba don ha Borjhar, Guwahati, hynrei ka dang shu dep ban resign na ka kam hikai ha kane ka skul dang ha une u bnai Lber ba la dep, kaba la jah noh na ka nongbah Guwahati ha ka step 24 tarik u Ïaïong 2026, katba ka dang don ha lynti na Titelia sha Azra, kaba la phah message khatduh ruh sha la ka kmie ban pyntip sha ka ba ka jingim jong ka ka don hapdeng jong ka jingma kaba khraw, hashwa ba kan switch off ïa ka mobile bad jah rngai khlem don ba tip shaei ka poi. Hynrei haba dang bun u khaw, kumba ki ju ong, la lap noh ïa kane ka nonghikai ha ka step kaba bud hi, kata ha ka sngi Saitjaiñ ka 25 tarik u Ïaïong 2026, na ki thaiñ Polo ka nongbah Shillong, hapdeng ka jingbym tip briew wat lada kam don kano kano ka dak mong ne jingmynsaw ha ka met jong ka. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba hadien ba ki pulit ki la kit noh ïa ka sha ka nongbah Guwahati, ha kajuh ka sngi la pynlong ïa ka jingtohkit ba malu mala ne ka primary investigation, bad katkum ka jingïathuh jong u Deputy Commissioner of Police ka West Guwahati, u Balun Deuri, sha ki lad pathai khubor ka nongbah Guwahati ha ka janmiet jong ka 25 tarik u Ïaïong 2026, la sngewthuh ba kane ka jingjah jong kane ka nonghikai ka lah ban dei lyngba ka kam ba shimet jong ka hi, bad ka lah ban leit poi sha ka nongbah Shillong da ka mon lajong, tang ba u ong pat ba ïa mynta um pat lah ban pynthikna ïa ka daw tynrai ne lap lut ïa ki jingshisha kumno kane ka nonghikai ka leit poi sha nongbah Shillong, bad na ka daw aïu ba la pynlong ïa ka ban poi sha ka jylla Meghalaya, namar ka jingtohkit bniah ka dang ïaid shakhmat. Une u heh pulit u ïathuh ruh ba kane ka nonghikai hashwa ba kan jah na Guwahati ha ka 24 tarik, ym tang ba ka la pyntip sha kiba ha ïing ha sem ba ka jingim jong ka ka don hapdeng ka jingma bad ka la shah tuh lut ka pisa, hynrei ka la dep ruh ban book Uber taxi haduh arsien kynthih, kata na Titelia sha Adabari bad na Titelia sha Borjhar, bad hadien ka la cancel pat ïa baroh artylli ki booking jong ka. U Deputy Commissioner of Police u ïathuh ruh ba kane ka nonghikai hashwa ba kan jah rngai bad switch off ïa ka mobile jong ka, ka la dep draw pisa ruh haduh 7000 tyngka na kawei ka ATM ha ka nongbah Guwahati. U ong ba ïa mynta ki pulit ki dang pyrshang ban wad bniah ïa baroh ki jingshisha da kaba sdang ban pynwandur ïa ki rukom jingjia, series of events, ba kane ka nonghikai ka la jah, khnang ban lap lut ïa ki jingshisha kiba don shlyndet jong ki jingsuma ba kane ka nonghikai ka lah ban jah hi da la ka mon lajong lyngba ki kam ba shimet jong ka, ne lah ban don ki briew kiba don kti ban kidnap ïa ka na ka nongbah Guwahati sha ka nongbah Shillong. Kyrmen skhem ba ki jingshisha baroh kin sa paw lut hadien ba la dep ban tohkit bniah ïa kane ka nonghikai. Paralok, khublei shibun ïa ka por jong phi, sngewbha wat klet ban like, share, comments bad kumjuh ruh ban subscribe ïa kane ka YouTube channel jong nga na ka bynta kiwei pat ki video.